ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Kalong ka ay ka bapin kindet hado kata-kata bakin don ki reu shim kabu ki ba yola wat bandito ya ukhaw FCI. Kani ka jingkano baladito ya ukhaw FCI ubadai ban sam shikipat ba ki baduk kalajia haka khatlai trik ubanai nailor arajar arpuway hadin makaway katrok kabadan your registration number AS 17B 3791 Kalawan ban kit yo new cow ban de hayo pendeng umyong mairang kabahab hapo ka West Khasi Hills District. Habaya keren badu subdivisional officer jong ka mairang civil subdivision uba e nongbri uliyatho bagatanat supply kalayo jingtip yakni ka kam ha kapor kombashipho baji menstep bat maria yo jingtip halor kani ki officer jong katanat supply kila hair wood shakani ka jaka ban penlong ya ka jing token. Shusho USDO uliyatho bakat kum ka jing lap ki officer katanat supply yo ni ukhaw ha ka jing shisha ladai ban sam shikipat ba namar bo udon ya kadak ka ba pen shisha ba udai ukhaw ban sam shikilong ying ki baduk bat kumta katanat supply mardor kala mudui shisendon de ke ejahar shikipulit jong ka mairang police station bat ka jing tokit halor kanika kam kadang yat shakman Hakabaya day bat kanika jingjia na kaliang jong kinong ilam ka HYC Northwest Khasi Hills kila penrem jur bat dawaru ika jing tokit ka babanya kanang baki bre ki badan kiti kidai ban ngat haka jing sha penshitom. Ti to ya kani ke jingjia ka ba mentas ni ka ba kuntu pila yu imo kedai ka sin ka bangkong ka ba la jia ka bangi la yu jingtem Permanent step kumbas posting tam ai kumtu ngayo jingtip na I superintendent of supply po office jungi hangi iba la ong ba yo complain badan kawai katrok ka ba wanyeng hapo yo penen yong huntai ka ba kit yo khaw FCI ti mari yo jingtip kuntahi na kaliang jong but i sub inspector jong ka supply hi kila ya let sya kata jaka ban pencisya la udai khaw FCI bat dadai ru udai khaw jung ti ngin dala yau indala poi ma ihang tu ti ngitip ba u khaw udon si kali ha kawai katrong ti badan ki bala penhap ki katu bani teliki dukan ti badan barang sa atrong ti ngi ti marmar kumtahi ngila nakaliang jong I sub inspector of supply jungi ila abida ka FIR hi syaki sya usi jong kamarang police station ti bat minta kala kakam kala la shinti I usi jong kamarang police station habang ipet yaitu ki paket kumbadan tu te kadon tu katak batho PDS no ti badan tu katak ka ba yung tu teng hakhan ba udai khaw ba meant for the public distribution system ti natakada ngi session kia ban ngi sa ai da ka FIR hi hakani banta umpatla ban yo jingtip ya mentahi ba udai ujung no manu ba wanra namar ki driver jong katu kali meneru kimdan su ang tu hajaka ti ngimla ban pensisya ba uwan na ai ba mud ban le ko kunur ngintip ngistip tang ba ki dan bala panhap ha katu kat ni pilih dukan tang kat tahi ni susi ba banyo I ba ukhaw ba mud na banta ki beduk ki besuk na banta kita ki beneficiaries ki ba under the targeted public distribution system ba one poi ha ka kani ka dukom ti shisha ubari ban lek syaki di nong bam khawrusan nani kita ki ration card holders hapo ki kategori bufer deka tidak kaji aku ni temun lek si ka don kampoi syaki mah ngala nang ta ba kampoi syaki tingila ai ke FIR ngatrai nakalian jong ke police department kan sa lek ya ka ba biang tam ka ba bahatam banlam ba umi na ai ban umut lek syai kahdin lang ba ka jingyo tip marmar ba nakaliang ki police department lang ba ka jingyo jing tim nagi pai ba habede bat jingyo bat yu khaw jong FCI bawandi apo merang dan nakaliang ni ke josi
mentara janmit marmar lawan kendu yu susbel habede bena kam bat hadin ke jingyo jingtep na susbel ba nagaliang yung i la batay hangi ba umpat tip wan ai ulin ai ulak file lang ba FAR habede kena kam yu bat in lekit khau ban nagaliang kaseng min bodin ya kaneka FAR balak file da susbel ban ngi ajing ro ru sibun ya susbel ulak le kam babha yang i upat ba baru deh berubah don musim sengau kia habede berekam tu kam tim jong kita ki bakwa ban bam ya wat itu kau baduk basok ro ngai ko boleh ga polis department USDPO jeki samla jong gadong kathan ke badon hane ka northwest ke jongi jong ka merang subsibil vision ba kilaban kila pentip marmar sengi nimsong liti habede kena kekam le butu jong gine ki ko tu ki badon jaka banwan sam yo pai ba yo khau hanrei kila ditu ban bat ngakan tu yagi nongsong dukan bat sngo bah da kiar haba POE ba ude khau na po FCI sebab ban kiar ban thet maru tu ude khau jong uduk usuk da kan mau ha cisin ba phibam kroin lang ba uduk usuk ka bamot kata kamai jong phi kamdon jing motoy hadu khamat ublei dehlor ngrem ngaleng kaseng nang ne khamat lada kalap kum yigine gi jet kam ka bamot ba kamaset kalong ba nginemap dalilei ngin penjiri kat kum kenot an ba kita ki brug badon mesim banditu wat ye kapam gede jong uduk usuk dehlor ngrem ngaleng kaseng ka premjur jangan ka kam le tu jong gine gi nong wan supply tu yo ne khau jong uduk usuk ta dehlor ngrem nagleng kaseng nga ai ka masej syaki paj ba nong song sinong kidukan baro ka badon hapo maglia ko jong ka beri nyo trap bala dalap kum kine ki khau haba phi suspend sobha ajing tim marmar seki dekhot jong gino ki kinja seng ki badon hana ka beri trap khang bangin yo lat ban tren kan kat bat phi paj ba bangin yo lat ki jing sisa habe dei bagni kam tu ya jong unu khau dan kino ki kam tu jong gino ki benta ki badon hana ka Meghalaya jongi